Kubor nakaslem jong unongsan hima. Lampang, hasil kumban ai Kublai congratulate yapi ya kan eka jing syajiat kabadon burom hakan eka dorbar kapatamai jongka Khasi Hill Autonomous District Council ka jonge pidei ibadang shu job thamai pidei member ibadang thamai hakan eka tem kabadang thamai but ladang ambaklah kane let's say kan long ka red letter day haga jing yai lenti ke jong pi namar ba ladang ambakla pidei ma pi ibala thau ke history ban ong ba kum ufas timer ban yo bat ya kane ka shuki lampang hapo jong kane ka yeng dor ba na kaliang ke jonga kum ka parlok member balaya syajit ringkat bat ki pat ba nong shong snong jong ka nongpo jong ka second nongpo district council constituency nga pa ya kane ka jing Kublai ka bakarpang ka jing kit bok kit riang na ka banta ka jong pi ba pinyo e ka jing start ba pinyo e ka jing shampang ba pin la ru da ka mensim ka baslu da ka mensim jong ka jing kit kli ban penyat ya kane ka yeng ka jongi hakapor bangi penlong ya ka dorbar ka jaj benriu ka pai khmat sya kane ka yeng na ka banta ban tingkai ya kiriti ki dustur ban tingkai ya ka khendau ka siap ka jongi ban ngangai scam ding ba ka jing peniat ka pastat ka jongpi mangi baro ki member ki badon hapo jong kane ka ye ngin long ki baslur ngin don la ka jong ka hop ban pensngo ban kren ban yatai hapo jong kane ka yeng ka badon burom ka yeng ka bakentang de na kaliang ka jong aru nganom kren pun kten henry sa sisien pan ngai Kublai ya pi rengkat bat ki ka constituency ka bama pi mikmat bakan long ka burom na ka banta jong kane ka yeng Kublai shibur ya pi Salman ba pi lasan pi larang ba hapo snong ni nong stai te menta pi la long kum u Salman ba pi la sha kan ka snong jayao te kum balakan sakman nakaleng dong pi la job tak basuk umdan mano ru ba contest ya pi Salman badan bodom pidagan peitlang yang ngiru ya ke e ka ba ngi ut ngi nam ngi wan hang ne na ka banta ka constituency tang ra kam ngau chendrot na mi khma ngi ha bro ban pe ya baro ka ri khasi ri boy ka don ka wei ka jingmut na ka lang jonga nga kat pat ya pi ba kumbala kren shakmat bangi dei ban ya renti ya ki kam dei ban sha chliang yan no ro na ma ngi wan hang ne a mo khandai ngot ngi wan ban te ya ka ri ka thai ka ri khasi jongi hang ne te na ka liang jonga nga so ai kit bo kirwen ya pi sa wa phin ne wa phin ya be wa phin yo kamet ka ba koi ba kya khanang bangla ban ya tailang ya ki kam ki badan kam hagani council shibun ki kam kabangi hap ban le ya ke babaha na kam taki dai bun reu jongi Kublai shibun sa wata Cingkemen ke bakrau bani i bakani ke step nakaliang jongka jing hi borkowai klam nadon kano ka jingile kala ibet ban pensyong ni pi haksyuki ke badan buram nakaliang ka jong ngareng kat patki pa jongka 7 maupun row constituency ipa sepi kan ke jing Kublai kit bok ruang rengkat ru ye ki pai nong krisyan ke jong pi ke ba pilala ban don apa kan ke syuki ke badan buram ngibu ke jing kerku ke jing kerdo rengkat ke jing doi ke jing piran na ka benta kan ke syuki ke ba pibat bahkan long ke syuki ke jing kerkulang ya baro kumbalai penpau ki parad khot apa kan ke yeng ke badan buram balang ba kajing don kajong pi kum syong knor badan buram na ka bentaban penyaj bet penyaj renti ya kikam kibaya dei bat kane ka yeng kajong ni ni kermen scam
bagi AKA barok hapok ke jingalam ke jongpi kinlong kiba sisok na ke benta ke jungilang barok sasisian ikit bokit ruang na ke benta jongpi oblei unkurku unkurdo undon rengkat bat pi bat ba haga jingalam ke jongpi kum ulam pang coba yin AKA barok kinlong kiba sisok na ka banta ka ribet ka judge benriu ka chumi kublai shibut Kamtam ya ki members badan buram but kamtam epi di lampang badan buram ti nakaliang ke jonga tang shi kentin nar kentin ba nila yo snow ba paro ka ki members ki shim banta ki la ai ki jong ki jingkren ki jong ki ti nakaliang ke jonga ngai kublai epi lampang badan buram la sajid hagani ka step kandon kanu ka jing ile persya na kawi kaliang but na kaliang ka jonga ringkat but constituency ka bangi ngami khmat ka ten nongsken constituency ngai khuble yepi ba pinyo ye ka jing shampang ka jing sta ka uble pin ko bor yepi ba kumno ka ba pinyalam ya kani ka yeng dorbar thawan ka ba kentang ka jongi but nganget scam hero bakum bakila kren shakmat pinyo hi ya kata kajing shampang kajing sta ban nganget hiru ba pinla ban penya ya kani kayeng darbar kawan ke jongi ka bakan long ka babet ka barenti kat kum ki rules ki kendon ki beladon ki id rules bat ka weiru pangakwa ban kerpa ya pi lampang badan buram ba ka badon kame kadai ban maintain ya ki dikorum kani kalong ka bakong san te nakaliang ka jonga nganum shim shu ikapor renga kit bok kit wiang ya pi pinye oi kamet ka bakoi ka bakia ngangit scam ba kani ka yeng hapo ka jingalam ka jongpi kan long sha ka ipu ipeng bat ka banwan ra ka nam ka buram da banta kari ba ka jai ben riu hi barok ka wei kublai shibon ngai kublai ning kong e ipi nabar kum mangitip kari kani ka ba pi long ta uchairman elect klem da don kanu ka ban ya don ka jing persha henry pio ban shong hakni ka shuki da ka badon burom ngai ku blai de yo blai trai kan ran bola IP ya kan ka met ka phat ka bakchat baklan ban don kat bat mi hakni ka kenti menta tengah shuk ka pat lem ba kani ka yeng ka long ka badon burom ka long ka bakhu tingin ya bat lam ya kita ki an ki riti ki dustur kat ka kum niat ya kan ka yeng te ngamdoni e ban kran hare ngai kit bok kit ruang yepi ba pinla man benyat ye kan kiyeng da ka ba ya bet ya renti kum balabu kita ki id rules te kublai shibon ublai ndon ka bat pi kuwei na ki elected members badang thumai bah bat kunjuru uwei na ki elected members badang khamkhana le se hani ka ying pakantang ke district council pajongi yang kaleng juga aku am kitbok kidwang ifisar ba pilong shisha utam lampang badon barbor ha kata ka kaliang ke babom ya syak leng eno bat kamtam kumyengi ke ba dang thamai ha ne ying ba pi la ban ai lat mo ba kambiang namang dang thamai yang ngit scam ba piro kum yanga wei na iba mau batang kena lese ha ne ying bapin ai kata mo ka jing support ka biang nak leng jumpi tinak leng junga aku aru ban kitbok kidweng ya pi na po ka 28 tamra jinga punsi bapin yo ya kamet ba kot pekia ban yo ya ka jing nang start bapin la ban ilam ha kani ka ying ka ba kentang jong district council bat ngaku aru ban kerpat ya pi sar ba ai ba kani ka ying kalong bo ka ying ka kentang bamdon kino ki jing ya kulmar bat ngit kemba dak jing start jumpi ha ne kinti inyo ya ka ying ka ba don kita ki members ba don discipline bat pang kita kintin kublai shibun ai ba ka jad beri khasi jingi kanim islam rang ba chairman bat baroki prat khot jing ka ying ka bakodor jogi jad beri ka jongi na kadang jonga bat kunjuru ki ba jong ka arsau pariam motaresan konsensi yang ra ka jai kublai na ta jongpi
lo kanika bentah lo kanika kamram kabla bensyat nakam ta jong fi kanika step ilayo atli ki kentien nakam ta ka kam chairman iba kita sarwal khan am receive nam ram na sarai long lampang ba syambol lang renja ila ong ba syong knor mo kanika pni ya ka jeng ruspa jong ka jat meriu jeng kanika si ka jeng tinggi skam banginya penengkam lo ki atli ki kentien kibade barka kentien kasi ka jongi kanika step nga kublei fi namar kanika ta ka bala bersyat fi ba kunjuru ai kublei na ta ki ka ba nang diet jong ka pentor mokhar pentor khra konsensi aga de beri witngi ni juang baka mokhar kadi kita ka shalam na ka pne jong ka jat beri ka jongi na do ke por jong ka jat beri ka sina do ke por ka manusia bangai skamru ba kadi ka piang ba baka jing ba ka jet fi komta u lampang kekertang kejong fi kembala ong iba kita sentan kala biang pura ba baken simban syong tu ka benta upaya bakhan mo bateng teng pat upaya bakhan na la siliang ka ye ba khlem mo no kren tengai upaya bakhan yon yang skamba ka jaka ka barang pedek ka arpat ngam tip nang bon pleng ye tip na em kin kilap ta ko ke tip na em oi ba strong na long teng suaru no to kot ko bor mo pilawan na kanong rem wa pintrei ban nomsha siliang yano nur ngalai tu iba song na bungi pon ya telang amo por aki kana ku prat na kundai kita am takan ba tengai ngis kam kanika background ka badan nafi kan pelang yapi ba pin yang apreng ban nomdan penuh penuh kini sha siliang ngis kam ru kanika benta ka ba pila sim kanika por tapi penyai kanika yang dorbar pinyo ya kanika start ka champagne pakam juru ya kata ka jengla ka ju penyai yang dorbar ka jungi agar kom ka ba isongkon agar kom ka ba ni barok ni nyahon la tingi sokman kan ka poru ba wada da preng jungi ki bapon gi dei ki brang thamai ni dan pat gi khat larang ba kom jong ba titas ba sari kongres ba ki wi de ngai ki ni ki rang ba ki mi khmat ki larang ba ki rem ki nya ajung alam ya phi ki nya teilang ya phi na kam ta ka jing penya ga ya ka ni ki bar ku dan kurang bu jungi please ning kong na ko panai kublei phi bat ka mokhar penthor ya ka bakla punjab don borom phi bat agne ka poru nakaliang ka jonga bat nakaliang joki pajba jong ka khatar mosram district council constituency ni ai ka jinkit bok phi ba pila sha jet kumu chairman bathamai jong ka khasir autonomous district council nganget ba ka mokhar penthor konstituensi sha kalong ka ba donbok bat ki pajba sha kilong ki badonbok ya ka ba ngakan mau house nam arja khat khandai por bang job ni kongru ucermon uwan na konstituensi ka jungphi bat mentaru hagne kimti naga juga konstituensi wan phai biang ucerman bathamai joka khasir autonomous district council te na nakaliang ka jonga ngashko ban ong ba hoy hagne ka yeng badon burom shisha ni jui bunsin ya ka jingya tainia ha ka bede namanta ka jingmantoy jung pajba te hendrei nganget ba nakaliang ka jongphi bu play un kurkhui phi un ai ka jing start phi ba pin shim ka judgment ka jongphi claim ka jing sha shiliang yano te nakaliang ka jonga shukwa ma kitbok reng phi kitbok pe nyok ka met ka ba shai ka ba khlain bat penyok ka jing shampang ba pin la ban yalam ya ka ne ka yeng dorbar ka bodan bodong tang ne kintin kublishwa